hadian ka result jong ka election cha ka KHADC bat JHADC lala ban sakhi bon ki jinglek men jong pat ba kham tam ki tu gi ba job rai niar ban yo ipan ba ka don ka jinglek men para Kyrtong ki ba yakun kanila la ban sakhi hadian ka jing sa priang ka wei ka video ka bala ban yo I bo wei Kyrtong ubaram na ka Seng UDP uba ithu Kyrtong ka mubakat kasar na war central ulaile kemen lang bat ka kunhun ka VPP kumjo bat Kyrtong uba na ka Seng VPP uba ithu Kyrtong ka muba jam sa prang potam Uniu berjob na ka VPP uday na ka constituency war central barhakani video lala ban yo I yau kat kasar ubala ba dak ba phu samur khe yau jam sa prang Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki bataya kamet. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya